Minta kasni kakandriu tarik ujulio arfuar kilong kami kisamla kinong traying briu hapok kakenhon All Meghalaya Domestic Workers Union kilami surok bansya yu slap ba bajur ban pensungau hakit pendong skor jang Sorkar yakit mat jing dawa ban ai ke jing siu bainong markat ju bat ban dawa nak Sorkar ban tau no daka an yakin nong traying briu ban itu no daka Sorkar kum kata ke Domestic Workers Welfare Board but kum shibanta ban rakhi yako World International Domestic Workers mentau benai. Ngakwa ban ong rupa, ngide bang kenal. Ba, wadla kidang bun kijing dawa kibang ngide ban yo. Ngidang dong ha kedeng dong kijing yakun. Henry ngira yo ru katu kat ni kijing job. Na kajing ya terli kajong pi. Ningkong ngam tip kanu na pi. Kibai kan mau bahakan ni kaju kajaka. Dei ma pi. Bapen kandid benreo ya ke Sorkar. Ban pet biang ya ketukaan minimum wage. Ban pen kala ya kata minimum wage. Nama repos nam ki yo kia kan jai halari klan da pen kala kata ka bai belas ni. Kadai ka jing ya wan tit priang hang ne. Jong ki nong trai bela yen breo. Ka ba pen long mentai ke Sorkar ba kumno. Arsin sisnem ka hap ban bot ya ka an. Ban penkala ya kataka bainong ni. Sakaway ka jing job ka dong pi. Kalong ba yaw khaw rasyon. Haka jing sisya. Kiong kadai ban yo kilong yeng ki baduk. Hendreng itip. Baka don ka bamsap, ka don ka bamyat bet. Haka ni ka jing sam rasyon. Kadai biang ka jing lam lenti jong ka seng jong pi. Kabapen kle ikini ki eki baro bad ka jingda wa jo ka seng jo pi ka pen long ru ya ka Sorkar ban kubur ba ya kitu ki informal sector ne ki ba traying brio ki daily wage workers ka dor ba yo hawrashon ka pher ban ni kitu ki we pikin mau ne ni kini ki jing yaki ni hab ban kan mau na mateng teng ni slow diao ni slow ku mangimla ban wan lam ka jing kala Henry, ni haban kan mau ba pila ada wan lam lupa ya ka jing kala. Bandang bon nang ni sakmat. Ki ba pi pinla ban kan kala. Sakawai hato ya pet. Pet yang ni baro hang ni. Hakan ni ka jing ya lang ban daga ni. Bon mangi ki Kynthei. Kadai na kam dai kata. Bon siang ka jing yo rot. Om tang yo do busuk Naya kita ki bateri informal sector ne hayeng briu ne babelas ni. Henry teng slosi bandong. Maka jing yo right ru konsen kadai tang nakadaw bangi dai ki Kynthei. Henry hakani ka pang ru ka seng jong pi kala alam lenti. Nia kun. Halo ka jing sha ale ben hala ki ye. Haka jing sha bat bor. Om tang ko pi pe ya ka bha ka mya jong ki member la jong. Ngatep ka pi ka step ka miet Iya be, anyara. What ya kita hakibai ki benta jong ke lang sa lang ki ba shem ya kum ki ne ki jing e. Timodor ma pi ka no kata ka jing kraw ba ka no kata ka jing no senyang jong ka seng jong pi ba jong pi i wei. Ban manta habang iyeng hang ne ki da wa jong pi bilong bandan kata ka wage card bandan kata ka Domestic Workers Welfare Board. Balik kam la ban urlong ka ni. Kadai tang kajing menti to Sorkar. Namar ba lada ka don ka Board of Construction Workers kata ka BOCW. Kabay ka board ka bakan thuk ikini ki batray bala balishna yeng brio. Baling imla bandon kata ka board ka bapet ka bha ka met jong ki batray yeng brio. Namar ba kanika BOCW ne ka board ka bapet ka bha ka met jong ki babala bantay yeng brio. Nanti aku akan dia pi kalau kum ni. Kabadang kedua no Jingiada yang ke Jingiada building. Itu kita teh ki hab no senyang cakap tak fun. But nang tu kafan ki pentelun. Kabadang kam kita ki nong try. Ban sim loan na benta ka puli putih. Ban sim loan ban lesi ya ka jing shongkurim na ka jing lek kemenro. Cuba kadang ka jing pang ka jing mensa ka ki Jakarta. Tikum jo Lada mani ki nong song snong to kani ke jelangi menjur bangi dai ban menjur
namak lemma pi nyimla ban let ban tray ban kata ban yo kata ka yo ka kot na bentai yeng la jam te balai mani baro yem menjur bahabani don ki bawan tray belah yeng jungi ngin menjur ban no senyang kata ka bot ka sorkar ro kam chu ka ban ai ka matching grant khanang ba kan don ka ne ka fan na banta ka bha ka miak ka jok kani ka ka bala ban long ban nyim dei ban ngap jak shu ban nyim dei ban pediang ya ki jing ai daw kum ne kum tai ban ya khun hado ban ya yo ya kani ka bot ti khandiam ngam shu keren da ka hindi ngam taksam ngamlaru klam da pertu ya ke jing trei si tom ke jongpi nado ke snem ke bapisdang ya ke ni ke movement dane ke jing yaki jong ki nong trei yin ki nong trei kenta ban dawa ya ki hok tenrai ki jongpi kata ka fundamental right ke jongpi ka ba kentot ya ka minimum wage Indra ingin dawa su ya minimum wage, Indra ingin dawa ya living wage, ka bai bela, ka bangila ban im. Kijing dawa kijong pi ki babon, ka bakin tobru ya jing kot ya jing kia, ya shong school ya puli ka puti jong ki khun ki kti kijong pi. Balada pang, balada bidan na kiwe pat ki kam. Kidon rui ka hok wat banyo yek suti ki jongpi na kinong aikam ki jongpi bat ki babon ki wei ki jing dawa ki ba pilayai pin sawa na ka wei ka snem sha ka wei par ka snem bat ka buram ka long ya pi kinong yalam bat ya pi I wei pa I wei I de khot ki ba yai ne ha ka ni ka jing ya khun bat ha ka ni ka skiru to ngin pinkan mau ya ladi ngin simbyang ya ke jingkut jingmot ke baskam bangin yai peteng ya ke ni ke jing ya khun ya ke ni ke jing ya le ke jongi bat kani kan yai peteng hado bangin na yolot ya ke jing dawa ke jongi bat ke bakut ke bangin poi sa ka thong jong ke jing job ka long bangi yo ya ke jing im ke bapura hagani ka perthai ka bakut bat ka thong jong ka jing khun ka jongi ka long bangin yo ya ka jingim ka ba dap per hai hagani ka perthai kat bangidang ring bat gidang penhiar mensim hapo ka pne jong ka me mariang ngai kublai ya pi ka seng ba pila khot slomha ya nga lembat yi wede ki parlok Banyadan benta berpi, hagani kasi kerpang ke jong ki nong treying, ki nong bela, ki bak kamai hok, ki bak kamai dek omsep. Patshwa bangin bangan ai susu yang ke jingkren ke jonga, ladadan na pedeng jong pi ki badan hangne hagani kapor, ki baki khon ki jong pi ki dang pas ke metrik, ngai kublai banya paru ya ke jing tuai. Balada langgan ki badang song ki school nginya duai lang berpi bagi khon ki jongpi kin nang kin start kin long he kin long han bat kin long briu kin man briu ha ka jingem ke jongki para nong trei para nong bela kani ka long ka sngi ka bak kerpang ke jongpi satrak ka perthai kira ke yang kini kesni kong kesni ke bakerpang jong ki nong trei nong bela ki batrei hagi ying briu teng teng habang yakren syapang ke ekonomi dan syapang kata ke yo ke kot ki briu ki berkat desi deitang ki nong khayi ki wapen ruspa ya ke riba ya ke jela ke jongi ki briu ki perkat badai tang ki bale business ki bano senyang sya yo ke kot jong ke jela bateri desi donru ki perkat badai tang ki batray office ki bano senyang sya yo ke kot
jong ka jela bateri Henry kata Kadei ke jing perkhat ke babakla manga mapi ki batrei pala lagalong ki batrei haying briu ki banyak bos ki banyak taksi ki misteri ki nong di madan ki basong di jing di madan ni baro ni don ka benta ka bakrau bat man la ka ski na ka kamai ke jongi ni no senyang ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka jela bat ka ri baro kowe mdai tang ki nong khai mdai tang ki business ki brio ki batrei business mdai tang ki batrei sorkar mdai tang ki nong sumar pang ye ki brio henrei mangi baro ni no senyang sa ka yo ka kot bangan suai tang goe ka nuksa mga mapi ki balay ban trei ban bala yin ki brio ni politik hagapor knang bagi try nong ai kam kinyo ban net sa ki wei bat ki kam ki joki bat kumta ka long kum ka jing beteng kumuchin ni snolang i wei hai wei bat hakata ka rupang ni no senyang sa ka emlang ka salang bat kamtam sa ka yo ka kot kinong nyabos kipen poi yang ay pi sa ka jagatrei hagapor ka babyang hoy wala silong i im hagasnong kaba sapot dang isong daga kali pagka kam kloy daga kijat henrei kinong nya taksi kinong nya bos haba kipen poi yangi sa ki jagatrei hagapor ka babyang lani hagapor bangin netrei kataru kadei kawaipat ka benta hagaba ki ano senyang sama kipat hagabante ya ka yo ka kot ban ya ka spa jong gani ka jela ka jongi को भी पहचानना होगा और यह ताकत तभी सबके सामने आएगा जब हम एक साथ रहेंगे। हम लोगों के बीच में लोग बांटने की कोशिश करेंगे कि आप ये हैं, आप वो हैं, आप इस धर्म के हैं, उस धर्म के हैं, सब बांटने की कोशिश करता है। लेकिन अगर हम बंट गए तो हमारी ताकत कम हो जाएगी। इसीलिए आज के दिन पूरी दुनिया में घर में मेहनत करने वाले लोगों का दिन है और आज के दिन हमें यह प्रण लेना चाहिए कि हम अपनी मेहनत, यह समाज हमारी मेहनत का इज्जत करना सीखेगा ही और सीख रहा है। शिलांग में 2003 से पहले इतने पिछले 19 सालों में आज लोग घर में काम करने वाले लोगों के बारे में बात करते हैं क्योंकि उनका एक संगठन है। आप रैली निकालते हैं, बारिश में रैली निकालते हैं, बारिश नहीं होती 1 मई को आप मीटिंग करते हैं, 29 मार्च को मीटिंग करते हैं। जिसे क्यों करते हैं? क्योंकि हम समाज को दिखाना चाहते हैं कि आप जो हमें भुलाना चाहते हैं, क्योंकि हम तो घर में काम करते हैं, हमें तो कोई देखता भी नहीं है। इसीलिए जरूरी है कि यह समाज हमें देखे और हमारी इज्जत करे और इज्जत करने का सबसे अच्छा तरीका है कि हमारा वेतन बढ़ाए।